Hadin bun teliki round jong jing lekai football kabala tip kum ka inter village knockout football tournament ye kabala pania daga Meghalaya People's United Front kabala pania lekai hamadani lekai football jong ka right nong lengdo sports and cultural club ha ka shinong Pahambir Hariboi district ye kabala sedang nadu ubana Julai 2024 kabah hadu arp south ligi kanoni lekai naki jaka baper kilawan bani shimbenta ha ka tournament Bat menta kesingi kalai tarik ubanai nailur arjar arpuar lala aban penhap perdano ya kini kejingi lekai football hapeneng jong kejingi lekai ka Mauyong Sports Club bat ka umsau Nongbri Sports Club ha kini kesingi lawan ruban sakhi ya kejingi lekai do presiden ka United Democratic Party Hariboi district uba don bok khamdej ko mukongsan ha ka jingi don langru jong secretary ka UDP uba Michael Karhunai youth president ka UDP uba Las Foros Barangar nangta udapoi wanmi lalu ubade presiden rangba jong keseng Meghalaya People's Youth Front nangta usamla Tony Shela ubade secretary jong keseng HYC Nongpo Circle usamla Mission Tron ubade vice president keseng HYC na Nongpo Circle ki nongilam jong keseng Meghalaya People's Youth Front ki bakentup Yau Jackson Sotun ubade presiden usamla Meki Makri ubade secretary ki nongilam Shinong Gathany bat kiwe haba pai pat sikjing lekai ki rang ilekai nagi arteliki kenhon gila sei lagi sab ilekai jongki Henry namar ba kamadan pani lekai kamlong ke babha bat haki babun gi jaka gadap namar ke jing slam bat ke babun ke por jong rang ilekai gila shui khun tang bani le ban pan pai ke bol segal yang persya ha ka bakadu ki rang ilekai jong ke Mauyong Sports Club gila ra ke nam ladu dag ba penrem no ya ke umsau Nongbri Sports Club dag ba thep arkol bat ke umsau Nongbri kam syam lala ban pan pai ke lai ki kol balat thep dag ke Mauyong Sports Club Badlang bajong ite art ligi kol ka Mauyong Sports Club kelara ke nam ladu badra ru ya ke song pisa kum ka khusnam renkat bat ke trofi la penpu penping bat pensung tenat ya kene kelempung dag jingwa jong samla Dajet Mayong bat udevi khamdai halakari kiron kerhai kiso nidang yosno kisur besli harut kilau bintang jingriu gaksing nateng kong yeng mentala jaro jelang sur penrai unya utrep lanang kenjari ja kung kadak ke jenis nak telang aiman sim ya pi ke halang kalau apa ya ha bat kalau ra ke jika ko na ga mata ki samla ji ha bagala yo ban yesim mata lamba ke football ka program ha ke si kamdei manga ban wan ko chief guest ko kongsang mo ndei manga ha ka jaga jong iba do merol bon ko MLA badan buram jini iba de bandan ha ke si imla bai la pha de iba last manga henry nga kini no mga ban di henry ngam semut ban kini henry di dan lang hak ni isu don kata ke jing singau kumno te khublai sibon na gum na jing sibon mensim jiba mangal bat ngaru hagane ka por ngana perslam i kane ke jile kai football hangne ngi mentang ba pio bane simata tang ma phi ki players na pro art league team kiwe ki nang pekai hangne kilong tang kinang ai simat pensionship ban sutuna kidang la ke jang not ka baki kidang tam ki wan nala ke jong ki club ki sinong ki jong fi mangi hangne ngidang ban ya baik ban i ya ke jiat bet guarantee ya ke jing bet jing biang jong kane ke jile kai ke jong fi mo namang ikwa ban i bagi ni simenta ki players jongi lagane ke dong ka than ke jingi bakin pedi shisha ya ke sap ke jing tibet jong ki kaban ya kat kerdang lang bat kitu ki bala ya chaprang henry ni sutu ba kane ke jile kai jong fi shen mata kangwan kan kot no ngem tip mana ba jok mana ba lem hangi kamdan kono ke ye sha lian henry tang ba philayo ban simenta hakane kana sam jile kai lamba gaji penya jongane go seng bhalang hangne katno kalai ra ya ka ban island ti phi na ka ban ta ba phinang yo lat ban teng ya kane gaji le kai ga phi na ka por sha ka por idan hangne ba mission mo
mentai ngam dengan peksi jak mentai ladan hangne we ni samla je seng halang mo bidan menta ladang makla ha ka HYC we ni samla ba shi menta ha ka ba pensula ba ai sim ne ki ne le kai ke jongi ane ka poin ka bangadan manong hangne kane ka ji le kai menta ha kalong ba pia ba ne shi menta tang art ligitim shen ka for kan sawan kanam slam show ha ka ba baro kila ba ne shi menta bat kata ke ji simenta kolong how hajar fulai kaba amdai shu tang kini kidang paniat amdai shu tang ki players amdai shu tang gitu ki team ki bay simenta kidang final rei haga hajar fulai baro ngira ban pani ya ka sap no ya ka phong ke ji ya ji tibet ke ji champang ke ji komno bangin pentelun ban paniat chaprang na ka banta ka roi ka far ka bha ka miat song sok song singan haga banta jong ka ne ka dong ka than je nga tharai pi so tho ya ka ta ka banta nganam dan kaman ngam jeliu than ha ka ta rei kerpang ha ka ne ka si na ka banta ka ne nagaliang jong ni ke bidan lang hang ne ni ai sha ya ka jing semua ke jing ai khomle ka bang kerpang ya ka ne ka seng halang ka bla shim ke jing klip ban panya ya ka ne football tournament panangik scam ba ko magala snang nado ban kong ha ka kong ka bit ka babiang bat ki pan kut roi ka ha ka jing bet jing biang ka khandan ka no jing thot ke jing ko lane ke jing kan ram ha ke panya ya ka ne football tournament ke jangki han rei tang ko wei ma shwa ban kan tu na ka liang jong ni kong ki parlok wiran lang ha ke ne ka por to lang ba ngi khbe lem ti ba ka ne ka dong ka than ke jing mo lamba ka ne ke ji kan do ne om tang ba ngi shu khbe lem ti tang ban jo ya ke je re kan rei ka wan ra aro ya ke ji tli ke ji lang ko wei ka ji thu I thau mo Prasidong perthau pradong prasan kaji ya mo haga bangila ya ga ban ya telilang kowe na ga ban matei ban telilang resong kowe na ga bata ban kantiu ya imlang salang But kowe kadai ka timing maskor golong ya pi ba la pidon ka sabro la pindang ka platform ya syam jinjar ya pi ba pani ya kata ka sab ka thom ka pi ka ban pidon hanrai siapmen ya ka seng ka jongi ka lai pi ya ka platform wala kalong ka baridro hanrai shim ya ka kan long tam ka jing sida nang ni shikmat ni support yang platform ki ba kam hai ki ba pilaban represent ya kari ki jongi support what internationally la pi try shito te ka kabar pade ka timing hidai ban tip kumno ban panam kam ya ka timing ki jongi namar ba hidai ban long ta player ubanang ban yare kai what ya ka to 1 minute the last 5 minutes jong ka game Hila ban change ya ka game lamba ka skill ka talent ka jongi lala pi play football tang ha to ikanta ki ba pi dangap ka por ka dakar hai pi now pi pa pi long ta player ba best player hi ba best ula ban ton over ya ka game hapdeng jong ta ki 1 minute jong ka last match na squad banong pi penon kam ya ka timing ha ka right purpose ha ka right time nang ba hin long kita players ke batbet memnen ngal iya po ka YouTube ba ka RBDS Riboy District Sport Association kala penlong ini ka Riboy Super League hagawa hangtu kiladon club ki bafer ki bawani sim bentaminen hangte po modan ko kala na po berembang hangtu pini ki players ki bapun nagi club bafer ki dan na kajong kasam badna katai ka Riboy Super League kisajit pada ya ki players ki ban mikmat sepo ka state league bat kunta terter te na tharai ba ki players ki baran hagani hapo ka punya jongpi ka seng MPUF kan penlang samprem so ong ka ngani ka slong nrai ba penlang so kiro sigiwe ki penta jong Riboy district khnang ba ki players ki baran ya kasap kila pen pa la ka jong kasap jongki Ikhom samla, ki para samla, ki balayani syakmat kamta mahaga jinggele kai. Gemduna ya ki player. Lara kita kinang lekai football, basketball, lane hagino gino ki jinggele kai, ngilalong ki bapau. Kunta hagane kasgi, kunta kalatai kasgi ka bakarpang na kamta jongpi ba nanta ka jinggele kai football hapling ar yang mamla, majikani ya kanam lado, masmo balong ba. Todang yai tray sitam. Watsyam ba kanay kasigila kay kankot na tangmanta kasgi handre yay pendan kam hok ya kasap kabaw ublay ula ay happy dang yay tersitam namar kumbang itip ba kumba fiatip hi hakajala Meghalaya hi menta kayo kam yo jam kaladay kabahiran hadu kata-kata tilada nginang man pendan kam hagino kino kisap kibaw ublay ula ay hangi kanlang kalat kamay kay kamay kaji kayo kamay nakabanta jongi iway pa iway hi
ngide ban don ka mensim kebang ngide ban ya syaprang omde bang ikut tang hane dan football hane pamadan sinong ga jompi ngide ban dan kom bong dong lam mak bene iba mai ba kiwi la keren ba ngide ngimde ban don ka ta jing khun lane banele kai tang hane madan jompi hane po sinong ngide ban don ka iem bah kawai ga singi bangin long pum kita ki player ki bani sim benta sya ki jingile kai jong ka district sya ka state level sya ka bat sya ka national level hane po riboy jungi hane po nompo jungi idan ibe kena hante po umur kedai ibala yo abanle ya don benta bat ka coaching camp jong bai chung butia po Kolkata ilalet mental ajan sistem benta idan nanti bat ini kena idan de ya ka andar 12 ngingit scam ba lembaga ji yalam jompi jum kadeka NGO jompi ngit scam ba ngin sedang yo susu yaki kon samla ba ya kita kinong elekai omde tangga football ngit scam madapi kum ka NGO bo pipet ya ka bha kamiat jong ka dong ka thai simro ka bentang kum kita ki NGO bani lamro sakiwe pat ki jingile kai ki babun bangitip ba hakane ka dong ka thai jungi ba hakane ka thai ri boy jungi de district ko jungi bun ba ki kun samla ki bala bani le kai ba ki sport तो भाई जिन तक के जन सुबह आएगा जिन 30 के बजन